Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Na marga jing mi ki huru hura bat kinu jing jawa smusi. Na ka jing pelong ik jing kop kwai dok ha haki babun kishnong ka KHEDC kala yok bor ban perking ya kini jing kop ning ba ka jing menjor jang ulat ka jela UCH Vijaya Shankar Dangshan ya ka United Khasi Jantia District Fisheries Amendment Bill araja pulai. Ha ka jing ekran bigila pathai kubor ha ka arpsau tarik urisa araja pusau u Chief Executive Member jang ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing siem urayathu baka Fisheries Act kadai kepala don lupa bat Dangshan ka Council kelas ngaude panwan ra ya ka jing pen bait thamai hakikat tu kat ni ki benta namar baka Principal Act jang ka bill kala aibor ka District Council ban pej bat khmi ya ki wa ki barit bat ki wa ki bahe hari khasi na ka benta ban yada ya ki do do wa bat ki do kha do panan urayathu ba ha ka jing pen bait thamai bala shon muhor da ulat ka jela ka District Council kalawan ra syu iki kat tu kat ni tli kendon ha ka jing penlong i jing kop khwai ban perking da ka an ha ka ba kandon ka jing yes nguthu jing mot apadang ka District Council ba ki bor senchar district ha ka ba ai jing bet ya kinu ki jing kop nilayo ru ya kanika ka jing menjur ya ka we ka bill kata ka bangitip the United Khasi Jantia Hills District Fisheries Amendment Bill arhajar pulai. Kani ka Fisheries Act kebala dan lupa, but benta Dangshan ngilawan ra ka amendment hakikat tu kat ni ki benta, kani rulayo ka jing menjur. Ka jing mentoi jong kani ka bill kalong ka Principal Act ka jong kani ka bill, kadai ka ba la aibor ya ka District Council ban pej ban khmi ye ki wa ki barit ni ki bahe hapo ri khasi ki jungi kita bangitip kong ketian nongweng noki water bodies ba nginrin sumar banyadai kini ki do ki do kha do penat ya kaba nakanika ak kala batai shai ba ka District Council kade maka bape te hakanika amendment jongkanika fisheries bill pat arja pulai minta kala long ak hakani pat dilawan ra syuru yaki katu kat ni teli jing penkela haki kendon bawat yaki ni ki ba penlong ki jing ya khwai nong kumno ka competition no ga jing ya kun but kiwe ki benta la hab ban regulate nakal yang jungi kom ka District Council dakaba ngindon ga jing ya suthu jingmut ba ka District Administration hakabe de bat ban ai ki permission habide kini ki competition dia kumba ong siam istunat wa fishery ru mentang lawan ra amendment ban pen bahaya ki do wa ban safeguard ki do wa ki jungi kam tam lai ban regulate ban nang ne syakmat la da organize kanu ka jing ya ko khwai do kha legally ngila ban grant ka permission jungi nang ni ringkat ka consent jong ka administration juga state nang ba kanomi kanu ka jing ja susi kini ka atli ki big achievement ni ki bukun ki we siam na ong yang appreciate siam bah delegation from time to time buat governor ban discuss ban ngasnu ba kadi ka hard work jong siam ba dimilang barok.